Khublei phi baroh, welcome sha kane ka channel ka jong nga. Nyngkong eh te nga kwah ban ai ka jingkhublei phi baroh iwei pa iwei subscribers bad kumjuh ki viewers mo, ba phi la kyrshan shisha ïa ka first vlog ka jong nga. Bad dei lyngba kane ka jingkyrshan jong phi ba ka pynai mynsiem ïa nga ruh mo ba ngan wanrah biang sa ka second vlog mynta ka sngi. Bad ka vlog mynta ka sngi ka long ba ngin leit bam street food tang hapoh 200 tyngka. Te mynta ka sngi ngam leh vlog re marwei, ym don sa iwei i actress, nga tharai da nga pynithuh ïa phi baroh mo. Bun na phi phi la ithuh lut ïa i. Te nga ap sa tang ïa i beit nuan. Te ngam tip ruh ngin ïoh ban bam aïu tang hapoh 200 tyngka namar ba mynta pyrthei rem te ki bun beit ki jingbam kiba rem ba rem suda. Te nga ngeit ba ngin ïoh ban bam ïa ki jingbam ba bang ba bang. Te ngan sa pyni ïa phi, dei la wan ine i actress. A few moments later. Te nga don hangne bad i actress, i actress Phenolen Mawkhiew bad ha social media phi la ithuh kum i Kong Ren mo. Te ngin leit leh vlog mynta ka sngi, phi tip ne ngin leit leh vlog ïa. Phi, ngin leit bam street food. Oh. Tang hapoh 200 tyngka bad kein ngim tip ruh ngin ïoh aïu ruh tang hapoh 200 tyngka. Te nga ngeit ngin ïoh ban bam jingbam ba bang ba bang suda mo. Bok 200 tyngka ban kdang. Te lada phi kwah ban follow ïa i sa follow hapoh Instagram. Ngan sa buh ka link. Ka link mo hapoh description. Bad ha YouTube channel ruh. YouTube channel. Sa ban subscribe lang. Yes, ngan sa buh lang. Ngi ïaid da ka kjat namar ba ngi ïaid shong kali ïa ka vlog. Ngi leit hapoh Laitumkhrah mo. Namar ka bneng ruh ka best ha. Ka syaid ruh. Namar la shibit shibit ba ka la khet mo. Sa kawei ruh. Ka slem shibit shuh. Yes. Ban kham jrong ka lynti. Ïa da ngi ïaid da ka kjat ban shait ban khan ruh tat mo. Te ngi sa pynleit ïa phi da ngi la poi hapoh Laitumkhrah ne. Kaei jaka ba ngi mut ban. Wow. Ngi leh vlog. Te ngi la poi hapoh fire brigade mo kane. Ngi leit bam puchka sha. Bam puchka sha kiba i pasta. Ngi bam puchka sha namar ba ngi bam puchka. Ngi sa bam sa ki soh, ngi leit bam sha puchka sha. Chalo, hai. Ni. First street food jong ngi bam sha puchka. Very tasty na ka sat haruh kata kata. Ano ba? Sif da or das das. Ngi bam puchka ruh tyngka ïa. Mar lai 30 tyngka. Lai 30 tyngka. Na dawai ka kpoh. Ngi dang ngi tam sang 150, let's see ngin ïoh aïu sa 150 tyngka. Ai ar tylli ma. Shi jaka la biang. Shi jaka la biang. Ai tang shi jaka ko. Ai tang shi jaka. Namar u don palat ngin bam shi jaka. Sa shi bit ïoh kam dap. Ïoh kam dap. 150. Te na ta ka dang. Sa subscribe, like, share ban ïoh pisa shibun ban ïoh bam sa plang 50 tyngka. Yes. Yes, yes. Let's go. Ngi la thied noh doh, ngi la da bam puchka 30. Mar 30 tyngka. Mar lai 30 tyngka. Te ngi bam sa nu soh phlang. Soh phlang. Por soh phlang te mynta. Te ngi bam ngi soh phlang te. Ngi leit shapoh sat. Please pait. Ngi leit wad jingbam te te ngi ïoh. Ngi tam sa 130 tyngka. Te ngam tip ruh ngin ïoh sa aïu shisha 130 tyngka. Te ngin ïoh sa ki alu chop ne pakori ma. Ngi ïoh bam to. Te ai sa. Shibit ïoh lut kumba bad. Ïoh lut hapoh ba bad ma. Ngi bam na te ngi ïa mad na soh phlang na. Bang. Bang. Ah, bang, bang. Bang. Te. Bang ya. Soh phlang. Dei btih na lum. Dei btih soh. La ïa u soh phlang, u soh. Tang ba u dei btih na khyndew. Ym dei ba soh hadiang. Ïa sabat ne ïong ma. Bang ha, tang ba. I kham dih ne ïong ka. Ham to. Ne ïong ruh. U rem ha. Khyndiat 10 tyngka. Ini dah 20 tyngka ini. 20 tyngka, 20 tylli dum dang ya. Ada. Baru kata hi. Sini ambil kata hi. Te ngin bam da popcorn. 50 tyngka shi plate. Bam tang shi half, ïoh 12 tylli piece. Ngin ïa bam ban hynriew tylli. Ban hynriew tylli ngin ïa bam. Kane ka dukan ka don hapoh Laitumkhrah. Pyrshah jong kane ka Burger King. Lada phi kwah wan bam, sa wan bam. Pang hani pang kuri. Pang ma. Mana? Ïoh bun eh. 50 tyngka la ïoh bun. Ym dei ba ïoh ka bun, ka bun sa ka shyieng. Bun ka mut shibun. Chicken pakori ne? Ni chicken pakori. Bam sa. Kata nga kwah bam alu chana. Alu chana. Kwah bam ïa kong rit. To ïa bam lang. Bam alu chana ma. Alu chana. Bad kham sif. Bad kham sif. Te ta ka ingin. Ami la ïoh bun hi pat mo. Ani ayu pat. Chicken pakori ma. Chicken pakori. Te turu la ïoh shibun. Tang mynne na ïing nga la bam antat hi nga la bam khyndiat. La bam ja khyndiat. Ta khyndiat tang ba nga la tip ban leit bam biang. Tang ba mynta nga la sngewkhnang. Te lei ba junk food te la beit hi. Ka ja shiplang la khnang. Shiplang junk food te. Te 100 tyngka bam da jini. Tang 100 ruh pat da. Nong ap. Nong ap. Jong nga bad chocolate bad jong kong di. Ni. Ni la ïoh ïoh. Leit ai. Peit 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 kong bi la klet pisa namar la ïoh alu chana. I mut bam ei. Te la wan. Na ïoh. Sang 10 tyngka. Na 50 tyngka. Along kan. Ka mut ida sa 40 tyngka. 40 tyngka. Jaka ïa dong te ba thied na dang wan ïeng noh shini sha. Kham shini sha liang namar ba kham ïa ong shini bun briew palat. Phi no i la sat palat te i la thied um noh. 20 tyngka. Oh, 10 tyngka mo. 10 tyngka. Sat palat. Sat palat na. Sat palat na. Sat palat. La shu bam spicy beit. Ta ka daw. Ai khublei kong bi beit la treat ïa nga. Em, ngi don tang 40 tyngka te ngin peit ngin bam ïa sa 40 tyngka ma. Ngin peit kan. Kong bi ruh la sat. Sat itu alu chana. Kini kini shuntur har ban. Hello, let's go to the next stop. Te ngi la poi hapoh Don Bosco mynta. Last ngin shu leit dih noh tang da coffee namar ngi la ïa kdang. Te ngi leit dih noh tang da coffee. Ban shu pyntngen ïa kane jong ngi mo. Ïa bam junk food katto katto. Ngi leit dih noh tang coffee. Hangne ha dukan. Te ngi don thik sa la 40 tyngka. Kumba ka ïa ha mo. 20 tyngka ka coffee. Sa la la, sa la la. Alu lu 200 tyngka baroh. Bad ka khluit. Tang khluit ïa ka ba. Bad tang khluit ka sa da ïoh dih coffee. Sa ngi la ïa pang suta sa ai. Kumjuh kumjuh ngi lang. Shu pher tang ka ba. Ni la ïong, la ili ni la ïong, la lyngkot ni chrong. Chrong la chrong, iphe tang ka bang. Te ngi la da wan na poh Laitumkhrah, ngi la kdang. La jin leit ngi leit noh sha ïing. Te phi sngew kumno, phi ne? 200 tyngka ngi la da bam. Ta 200 tyngka ruh ngi la kdang. Ho, la kdang. La kdang la ïa bam iwei i khyndiat, iwei i khyndiat. Te ngi bam ïa iwei, te ngi bam sha puchka. Puchka. Te sohphlang. Sohphlang. 20 tyngka. 20 tyngka te sa u. Sa u pokori ma. Pokori. Utu chicken pokori ngi bam. Te utu ngi bam sa u alu, chana, bad coffee. Te la ïa bam shibun bha 200 tyngka ruh. Te nga ban ai khublei shibun ïa i Kong Rit ma. Ba la wan ban tam ïa i Kong Bi. Ba la. Ki la ïa ngam da sngi. Te khublei shibun Kong Rit ba phi la don ha kane ka vlog jong nga. Te da phi la shna vlog sa phi ruh sa khot ha. Ma. Te ngin sa ïakynduh pat ïa phi baroh ha kawei ka vlog. Khublei shibun. Bye bye. Bye bye.